U MP ka Rajya Sabha u Dr. Wanweiroy Kharlukhi, ha ka 6 tarik Jylliew u la plie paidbah ïa ka jaka peitkai ne gallery jong ka madan ïalehkai football ka shnong Thangbuli kaba hap hapoh ka Amlarem Subdivision, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka gallery kaba shna ha madan ïalehkai jong ka Youth Social Welfare Club Thangbuli la tei lyngba ka skhim MPLADS RS ha ka jinglut kaba 10 lak tyngka. U MP ha ka jingkren u pynpaw ka jingkmen namar kaei kaba u la kular ïa ka shnong Thangbuli, u la pyndep ïa kata ka jingkular bad u la kular shuh shuh ban kyrshan ïa ka dorbar shnong bad ka jingbha jingmiat jong ka imlang sahlang ha ka thaiñ. Ha kane ka sngi la don lang ruh u MDC ka JHADC u Ma Medling Swer, u MLA barim ka thaiñ Ma Stephenson Mukhim, u Waheh Shnong Thangbuli Ma Disuk Tariang, nalor kiwei kiwei ki nongïalam shnong bad riew paidbah ka shnong. Ïa ka jingïalang kaba la pynlong ha Indoor Hall jong ka club la pynphuh pynphieng da ki jingshad jingrwai na ki khynnah ka skul Amwi Higher Secondary School bad VO Thangbuli, ha ryngkat ka jingtem jingput na ka Rislin Musical Band na Thangbuli. Hadien ka jingplie paidbah la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai football paralok hapdeng ka Hynriam Sports Club bad ka Sohlawait Sports and Cultural Club, kiba dei ki club napoh ka shnong Thangbuli. Ha kane ka jingïalehkai ka Sohlawait Sports and Cultural Club ka la khur ïa ka nam jop da 3 la 0. Ïa sñiaw kmen to ba ha por wan nga match day ïa football heini. Kular. Ïa u dep ïa jingkular nga sñiaw kmen ha jingim ïong nga. Katne ïa ki pyrchang u dep ïa kular ïong nga. Dep ïa wan. O, ka long video. Ne bun ki skim ba ïa kylleiñ kylleiñ. Ïa phi ïa leh ïa. O nga to MP ïong Rajya Sabha, to kamram to nga u ïa burom state. Hynrei nga heh san na ka ri Jaiñtia. Em hi te ka mong di phreng software na mo. Heh san na ni te ka mong di te. Ka te se na ka chi ser te. Am bai. Chiphawa lane to ha state se chiphawa chei te waroh wan kini te ïoh ki bor kini ki chetak ka chu ïoh ma bor ki district. Te hei te daw nga hei ong ni lei ke lei lai. Nga ma u MP Rajya Sabha ni ha to ki khon ïong ki Jaiñtia. Ma her ki ha nga. Te wan ni bun ki paralok hok ïong ma ïong u MUP ma ho. Ki footballer ki ba nga dang khel ba suk ha wi ba. Ki man ki footballer ïong ki district ki state ha ki por. Jadi setiap kecil ïong ki footballer kalau ma ïong ni. Boleh menanam. Te lo ki paralok ïong nga. Te te kylleiñ ri Jaiñtia. Ka wan bynta ïong ki o ong pa ïong o lo tynne ma Subhas Trot. Ma Subhas Trot, o tu bi o. Hei por ma president ïong JSU. Lo wi ïong ki chan. Em de wa ki le. Wa kam ki o ma Subhas Trot ko wi wan ka ni ma lam thi. Lo nga ma lo MP ïa. Nga ne nga ini daw, ka dong ka dong le, nga dong Chief Minister, ham sñiaw pher, rap the i maya, ïa ka ri Jaiñtia. Ne ha te ka wi le ni pyrchang. Wei ha ka politics, nga sñiaw sarong, ka ri Jaiñtia, ka ri Jaiñtia. Ka mo hei por, ka UDP, ñiaw ro, ka ba jong i. Challenge wa. Mynta por join kong lo NCP, lo snem 2020 ri election. Dang snem ka party. 27,000 vote ïoh. Nei ni ri Jaiñtia. Nei te poi NPP kani i lo ka party heh. Ha kani ka lyer pra i dep kam wa ham sñiaw pher kam politics ka ja. Ha ka lyer pra i dep ko MP. Pro nya sit. Dei mynta ïa la Jaiñtia, e ri sar ri NPP. E ngo bai phi khon ri Jaiñtia. No ïa ka mong i kejat ngo ui ngo. Da ma ji sñiaw men, ba ïa wan rah ïa ki skim ha ki skat. Tau ïa ki nong ro. Kurim ïa nga. Nga ïa ki. Ïa nga. Da ïa hom dik phi. Ïa to chi ïa kurim mo. To lymba ïa u, wa kata ka skim, hai te kram suri. Wa, Ïa u Chief Minister to ong phi rit nga, i leh mo ïarap phi ïa kitu ki bru nong ki hei tu. Ïoh ka kam le point 3.5 crore la ki sdang ki kong do ni kam suri. Kam ter ter do la kena mas te ba. O pyrshang u kreh kam social worker leng leng. U heh chnong u kudeh u jim. Kata ong i ring nga pado, u heh chnong u kudeh u ong nga pado. Nang te ki to. Te kam ïa ïa u pyrshang u no, o ïoh ka ki memorandum ka ki. Te kam ong i no ro la. Ni ha kani pyrshang ïoh tu ni mitwan. Ïoh ki scheme ïoh nga tu. Ar phaw san ar phaw ru. Te kut scheme ni ha ïa. Nga da ïa ka ni da ko ni ïa. Ai ni klei klei ka ni ïa jong jam. Te nga tem nga ko to ar phaw tri jong June. Ar phaw ru ar phaw ïa ko wan ki ïa. Hynrei u chang ïa tu la. Nei tu nei ni. Ka ïa ni ïoh u. Jang. Chai ni chai tai, kam tu, chai ni. Kam ong ïa phi, da phi sngap pen, ïoh em lang sngap phi ni si. Wa, kam ong, kini ka shnong, ma ngi ni em bha, in kna ïa ka story ïa kini ka shnong. Kini ka shnong, ma ka dai ha ka shnong. Tin nam ti phi pasal ïa nga. Awai ma wai start lu. Ko phi wai pa. Ko kini ka shnong, ma ha nam ti ko. Kini ka shnong ma pynban ïa DC u ne ter. Te da ñiaw leng leng sa tam. Ma du poi hang bui. Leh tam ha DC. Ne ter sngap lu ke ki ha ko to. Bui wai he ko awai na. Leh ke man DC. Ka shnong ko ka chang ha ko to. Hang bui. Hang bui to. Tynre jong ka National Party ha te ma ni ni ha. Jong ni hang bui to. Te Ïoh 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 ka shisien sa kumne ka shisien ri hai ni por. Tu kini kini baca. Pyrshang ka ïa ïa ni dalam ïa ïoh pyrshang ïoh unur ïoh ïa ïoh ïoh kam re ni tai ni shisien. Te nga ïa nga ki pok ki biang nga ïa ki nongpynlait ïa ka klok. Ka mut khana u kane waheh ïoh ka klok ïa ka history wa da lai luti ki 42 ki snem. Mynta u suk shibun ki jingeh u chem ki kam ka klok. Hynrei to u lai bai lai luti khamtam u leh ki kam u bha. Ka mut khana ki hei to wa ki lang sahlang. Os ïa i in ki bru wa da sna u lai u imi Chirup u im kam ki bru ïa bai kylliang, ïa rap kylliang, ïa ïur kylliang. Lym em kawon kawon ka klok, u teh song, lane u pynlong pynlang chirup. To ym ïa u lai shakhmat, ne ka personal ïa nga, ne ka personal ïa nga. Ki klok to em kam bha. Kam ma khana phi lane ki klok to u ong ïa lang ki sport. Wat ka biang ka bim. Wat kam sngewbha, kam sngewsih, to ka klok jong phi man ko ka khmat. U ki u ba ini, u ki u leh ni kita. Kata to ka jingsngewsih, ada ïoh ki khmat. Ka jinglai u ki jong u klok jong phi. Klok tu biang. Ïa em phi ka klok tu ki, bai nang ïoh. Ka met kaba koit kaba khlaiñ U Blei u nang ai ïa ka met kaba koit kaba khlaiñ bad ïa ka sem jong ngi ba i dang lah shuh ban ai ïa ki kam ban ki kam poi kam pa ha ki shnong ki thaw. Nga kitbok kitbiang ruh ïa ki Youth Social Welfare Club Thangpuli kiba ka jingtrei jong ki ba kin ïoh bor shuh ban pyntylun ïa ki kam jong ki. Ai ba U Blei un ai ïa ka met kaba koit kaba khiah khnang ba kin lah shuh ban leh ïa ki kam kaba bha hapoh ka shnong ka thaw. Kumjuh ruh nga ai U Blei ïa iwei pa iwei kiba don bynta ban pyndep ïa kane ka project kumba la buh ïa ka por. Hynrei nga kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong ba kin sumar ïa kane ka jaka khnang ba kan leh katkum jong ka shelf life jong kane ka project. Te tang kumta hi nga kitbok kitbiang shisien nga kyrpad ïa phi baroh ïa ka jingai jong phi ïa ka mementos mynta. Kumjuh ruh shisien U Blei un nang ai ïa ka met kaba koit kaba khlaiñ. Khublei shibun.